Khublei shibun ïa phi paralok. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ngi, Siswat Khar Official YouTube channel. Ha kane ka por ngi wan pyntip sha phi ba ïa ka online photo contest ngi la dep bishar bad ngi la ïoh ïa lai ngut ki nongjop. Baroh kine ki nongjop ki dei tang ki kynthei suda. Ïa ka first prize la rah da i Fultilis Mawlong ba phi la tip paidbah kum i Khadduh. Bad ïa ka second prize la rah da i Abalin Nongkhlaw ba dei i Therit ne i Puliaw i Shaikhot. Te ïa ka third prize pat la rah da i Dapoi Pyntngin Dkhar ba shong ba sah ha Musniang, East Jaintia Hills District. Te kawei ngi kwah pynong na ka liang jong ngi kum ka team ba ïa kito ki bym poi sha ka thong kim dei ban duh jingkyrmen. Hynrei kane ka dei tang kum ka jingsdang ïa phi, hynrei shisien ka sngi phi ruh phin sa long i nongjop. Wat ju duh jingkyrmen, tur shaphrang, nang ïa shim bynta shuh shuh ha kiwei pat ki competition. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat.